try cái chuyện đuôi try one when I move in play pa chui pa happening naman may long play happen ko pa nang yung la kurdo pa tin ko ko ka jo may hadu ka ni ka mat ka babentahan ka inang yo ko hay ka tin ka ko ka jo may ken ko pa be chuna naman ka tang alat ko burom siya may ken ko pa be chuna ba ra be chuna yo be siyam ko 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 ba ko ka ang ilang baro at ra ka to tak yang nga ang ilang baro tagas na ko ba ko do ka jo may to kun ko yung ken ko pa be chuna ba ka ken ka jo may ka lang ko ko at dahil kiban kran kita kiban singap ru atrai trai kilong kiban kot kiban apen kentang dok kain ko pa be nga ba ko wai kanom hap dok hakin do andre barok atrai na kanong bala kurku dok bala pelat dok kain ko pa be nga au blai be nga ko ku pai ri ko ke jome ko kain kiban kot ke jome bakin long kiban la atrai ko pentre kami ka e kiban men kran atrai la ba syakri ke jome kain ko pa be nga lasne persyak ikan setan papan para kajing perkajing para kagara dumok para tek para khomtar tan ka bakut ka jome jisu pada nazra ka paks ngo bhai ben men sim bakut wan man ya lai loi hapdeng jongi ken ko pa be chunga bet no kajing bam sno para khat ken ko pa be chunga renga du wai atrai rai men sim jo kajing sno tho ai ki ki khon ki jome atrai ra ki laban syamphang atrai ra ha ki laban syamphang kin la atrai ka ron pentre kamru e ta ken ko pa be chunga ba ka ba ki pentre kam atrai ra kajing ru ko lai ka jome kan hap no ha kajing em ka jongi shimdi ko pa be chunga I think about the hanging something ko khut tam ki jome yo ro me ko buram bar ka pan kerten ko khut tam ka jome jisu pada nazran hallelujah amen but amen tani ro itrai ya ro itrai ya ro itrai ya ro itrai ting ya beteng biang ya ka kerten ko jong rai jisu jong amen ting ini pet mentai ka kerten ko jong jisu ukon ubreu amen gini phai lang bat nga na ki kam ki apostol kalong ka ba nyaw ka khot ka ba san kon riu ayu ka bible ka ang bat ulo ong hakmi nga yo iya ki bdeng bala ple bat yo kon ubreu ba uyen sha ka ti ka mon ublay amen kuwi pat ka kurteng ka jong jisu ukon ubreu tengi baro nitep bau jisu jongi ulong ublei hispa na ka hispa bat ulong ru ubreu hispa na ka hispa te nginong klet ya kani ko wei bau jisu haba ublei ulapa ya bau van shali ka perthai kamtei tang ba uwan ban syayap halor ka dipna na kabantaban penim ya hipop ki jongi hanre la paru yo u ban ban long breu sa kaninga perthai ba unlong ru kanuksa yangi amen unlong ru kanuksa yangi te kum u breu kamot ujisu ulong betek kum balong mangihi habangi than ujisu jongi ru than habangi samthia kabot mauru usamthia hakapor ba la sha le ben yu la sha sho yu hakapor ba la sa narpna yu upang hi ko pang mangi bat uyap ru ko bayap mangi tang ba ulami pat amen but la sha penchoy ru yu ko ba penchoy yang i hanre ma upat ula job amen tekabot ujisu jongi ulong bet ubreu hi hispa na ka ba hispa wala ulong ubleru hispa na ka ba hispa te hangne ka nuksa ngiyo i ba lada ujisu jongi ubala wan manong breu sya ka perthai ulaban job ya ka perthai ulaban job lot ye aka barokhat kamot ba ublei ukwa yang ngiru bangin job lot aka barokhat amen nama ujisu kum ubreu ula job te mangiru ni haban job hoot nado bas dang ngimla ban job nado bas dang ngimla balong kita ki bajanay hanrei kadiban poi pat kata kapor kabangi haban bu ya kata kapom amen ting akwa bangan ong yepi ba ujisu jongi ukhat yang i gak cing ke jong ubleng ni pet Ephesus kala nong ke basau berkhat ke bakhat lai kong kum no
ka khot yangi shadow ka jing da runyang ka jong ukres amen. Kamot habang ilang sedang ban syakri utrai kamot gi sedang shwa na ka jinglong kelong kena bat kumta terhadap ka jing da runyang kamot hado bagi da job lot kumau Jisu hi ulada ban job amen. Kini ban sengu tho ya kani ko wei ba uta ubala khot yangi ulong ubala ban syania amen. Lada ongla ngam tharai ba un chukot namar ublei un khot un pha tang ya kata ka ba ma uhi un ai bor ba kala ban long ada ka tin ka jong ublei kam shimla khot yangi shado ka jingda un yang ka jong utrai te nimla ban hi ka ya kata bangi ru ni hapan long kum utrai bangi hapan da ban yang hana la ka tin ka jong ublei ka khot ublei jongi ude bangi la ban shania bangi dan poi shaka ka thong amen. Hanre ya kani ko wei ngin snow thop pat ba nim dei bangin snow pat mangi dala de bangi long kita ki bajanai amen. But om dei ru da kita ki priu ki bayak do tang shipor apor lani ki basyo i tang na YouTube lani ki basyo kendo tang shani bat shatai ban sakhi ya kata ka jinjanai ka jongki anda pila ya nanti ba utrai pila sangan puli ka chin ka jong play pila sangan ko ngo pila sangan ya chokrang ban ino jing roi prothei ban ino jing bam ki basnyo ban ino ka jing yashun bat kum ta ter kan sapai ka por pin sadap run yang ban rapai ka ta por mano ban sakhi ya kata ki ban sakhi ya kata ki dei shua ki ban yeng jopi nama balai na do man step hadu dam mit hila ban ya shem kita kin sakhi ba hilong shisha kita ki bajanai te om kita ki basyo i na po YouTube te om kita ki basyo i tang hakasi utrai ba yang ha pulpet ane ga yang ha pulpet ngahikai pun ong yang ba kalong ka bajanai kata kalong ka bakla hari kita kan ki badan hasinda jonga kita ki ban sakhi yang ba malong ka bajanai amen. Te namar kata ni haban kot shadow shata ulok udah ben yu iya kalak udah ben yu iya ulok lade kihiman ki para lade kita ki baju ya kendo mana pasi kila ban yu iya uso jong hi hilang uso ubakum no namar ponsin habang ipet ya uni uso pream ne uso yu ki ong to uso pream ne no ong uto uso da shupet yu to uso i kemba uipang haus tembah rebon sen ngajulap habang apet chopo ki dan giksan chibo naman teng haba pishu pet lese pipet pia i kumpa i piang palat ai jingkran ru piang palat pia kendo shalanti shasengeng nama ba kendo tengkat piang palat hanai onna pilai ya syong hajan lara pilama uso pintep bau de uso badan kesannya uso ubahane namar kata hado bangi na poisha kata ka jinglong ka bajanai kidei banda yo ishwa da kita ki banajan te henrei haban mo e ka thong bangi poisha ta namar don bet ki priu ki balongkum kita tamba kita ki nong sakhi ki de bandan but om dei mangi hi ban sngo jana yala de henrei ai ba kita ki ba syong hasnda ajongi kinyo i bangi longkum ta bat kita ki pra yangi amen. Tenentai ni pesak wei pat ke kerteng u Jisu huktien amen. Gini pe kak ya Yohanes kalau nong ke beningkong ke dekat ke beningkong haka beningkong uladon huktien bat utau huktien ulalong ublei bat utau huktien ulalong ublei haka ba meningkong uladon uktien bat uta uktien uladon bat ublei bat uta uktien uladon ublei uni uktien ulalong ublei kumbang ong ye pi ba Jisu ulong ublei hi hispa na ka ba hispa te Jisu jongi ulong ublei te lo ong pa ke kerteng ke jong kalong uktien te pon ha gi bria gi ba kwa ba ne kran bat ublei bat la ya thu mangi ba o ble wan pa ngi ukran ngi kumta ting kim sno la nget ru kum no ble ula ban wan kran yangi harengan ong ye pi ba kom ba ka kerteng ke jong u kalong uktin kamot kita ki ba yo banyak kran ba utra jongi ki de kita ki ba smart kan pule ka chen ke jong ublei namar
Kaktin ka jong uhi day mau. Amen. Day mau balak thok da ka jing persat nan sim ka jong u bal mau long ublay ba kaktin jong uhi kalong mau namar kata to yin penlut poran puli kaktin ka jong ublay. Ngaju ay ong man la kata yo ye kani namar babon sien war habang adang keren man kata yo rudang don. Kibadang miss ban puli kaktin ka jong ublay habang ay kenduk marmet ngaju keli fi puli Bible man kaski. Puli tengkat. Tinamar katang ay kren siya kreni ka ju siya ka ju bangi hap ban pendap da kaktin ka jong ublay ha ka jingim ka jongi namar ma ulong uktin lada pim puli kaktin ka jong u pinam yo banyak kren bat u lano ru. Amen. Tina pechu u Chris. Matius kalnong ka bakan riu ka bakan riu. Usiman Petras ulay po at ulaang melang ukres ukon ublay baim. Ukres kamot balasle. Amen. Chris kamot balasle. Tingis ngok to bau Jisu jangi ulang ubadap da kajing pensle. Namar bau dap da kajing pensle. Ula ban let wat syapa. Hedes ban let ban yang lap ye gitu gibril kiba kayap hakapor kabala pensle bat kiba hadin jong katuru kat bau Jisu 4 let jong jaga uyuh ban let yalam. Tila da Jisu ubalong ubalasle uba pi namar kajing jur pala kajing pensle kajong Jisu iyo iba Shibon ki bensing ki bakodor ki yok mat ki gajing kwat ki gajing hiak haba uduai. Teng umbokti ru bat hakano kanong rukum ru ladau syur hukum ru kala syulong namar balai namar bakajur palat gajing pensle. Amen. Tingi dan kambhai gajing pensle namar gajing pensle kalong kabadon kambha do kata ladau Jisu ubalang ubalasle udon hakajing em kajonga bakajing em kajong pi nilaman job shibon ki ay amen. Habaka jur palat kajing pensle kajing pangru kalapan kenriak no na kajing em kajong pi tang syuhukum haka kerten kajong u. Namar kata ay kajing pensle kajong Jisu kandap kan shlei hapi larapi jur palat kajing pensle pi jong jiseng no kantaru penam thai handrel da amdan kajing pensle pi kwa ban wai no la no kani kajing seng kan wai no pi puli Bible ru pi chu sam thia pi du wai ru pen thai pi yo kan tin ai ru em handre ha ba jor kajing pensle ka bot pem chu thai ban du wai pem thai ban puli ka jing ka jong play pem thai ban plai ka teng ka jong play namar balai namar ba ka jor palat kajing pensle pen de pet na Lucas kal nong ka saw kadukhat ka ba khat pra layak po ba umensim ublay udon hau Jisu bala pensle u onya lap hagi ba pang hagi ba shitom hagi ta gi ba bom kita gi ba dok kabon gi ba dok ada yang keren gi ba dok ka jinglong pensim anang ye pila da ngim don ni ka jing pensle pen let chi gi bre gi bom tre ban tiang yu Jisu gi ba dok chi sha ka tin ka jong ublay gi bom don hi dang dia ru kalong ka ba ba ha kin keren ngalalap ba hai kata namar ba kalong ka ba ban pedrung yu tin ka jong ublay ha gi bre gi bom tre ban tiang yu Jisu amen. Henry lala ka jur ka jing pensle pila ban la jala pembau Jisu la ban lap syapa hadas kum ta ngiru nila ban lap ya kita gi bre gi bala dan ha bre ka jing ka jing yale ka jing syapte ka jing syakom gi bala ma e ka dujok pila ban pelat da ka kerteng ka jong trai tang la pi don ni ka jing pensle lada om don ni ka jing pensle sap lena ka jing lap ka jong pi lena pi let ka leng sau dong ban lap ya ka gospel ka jong trai lena pi yang mana ka siu trai ban lap ya ka kerteng ka jong trai na mala da klam ka jing pensle kadang don ka jing ta ha gitu ki bensing ki ba kodor ba haba om don ka jing ta la shuleno kata ka jing lap ka jong pi namar kata ai ba ka jing lap ka jong pi kala ban long tang shi ka tin ru haba pikran haba no ka jaka ngam do ong tang na ni na pulpet hara pidon hakali pidon hayeng ya breu pidon hayo pidon
jual lam ye ka praise and worship lada pilang ki bala slap ki ba penot por ya la ni ban chong ki jat ki jong trai kat ba pilang ruai nganong ye pila ban yo ka jing khia ya la de pila ban penlong kata ka jing khia ka ban hiar na peneng da ka jing pen slap ki ban ngai ki ban don rengkat bat pi kat ba pilang ya lam ya ka praise worship ka jing pen slap kan hiar bat kan dia noi di lengko bar khoi amen namar kata pi happen not por ha jing duai ku jisu lo penot por ha jing duai lo madap da tin u jisu ulong ubar wai we ro ru namar kata pidon kam ya kata ba phila ban ya lam ya ki mensim ki ba ko dor shala jing don rikat ka jong trai bat kin yo mat ya ka jing kur khui ka jing pelat bat ya ka jing pen em na ka bentai kita ni mampat don ni ka jing pen em ru namar kata to long pi ki ba don yu jisu u ba long u kres u ba dap da ka jing pen slap namar ka tin ka jong u blai ka ong kum no isaya kal nong ka ba shi phau ka du khat ka ba ar pu nyau ka ong ba ka jing pen slap ka dia noi ki leng kor ba ro khoi de man te ni pet men ta u kan ra ni kwa ban ong ye pi ha ka tin hebru hakti khasir kawan kum johi kunrat batrai kabut kejohi kamine ada ong kunrat batrai kawan hajohi dan ketin hebru kawan cetahi dan hakti khasir ngi ong trai kunrat amen yang kunrat ki jongi ong kunrat ki trai yeng la se ni shong yu wai ong kunrat jonga la ne trai jonga te kawan shajohi ni pe no lukas kal nong ka ba khan riu ka khat ka ba khat lai Omdon usyakri ubala pansyakri arwati kenrat na pun isi yo way ba un iet yo to way pat lani un pat yo way ba un lendat yo way pat himla pansyakri yo ublay ba yakaspa kaway pat ke kertay ko jong jisu kenrat ka utray jongi kenrat jongi te lada utray ulang utray jongi kenrat jongi ni hap ban buram yo lada piting buram ya u pin light na kaban lepop amen chisien ba piting kadon ya kata ka jing shepting te haba pi shepting pin job ka i barap khat na mar pin shepting kum ba shepting i ksuat handa pi shepting buram yu try ba kata ka jing shepting ka penlong ya pi ba pinam le persya ya u ba lada pilong kum ta pin light na kawai ka por ram tan snau si yo try shwa phin le ka ek pi da perkhat baha na mario ba kumno pi ban snau si pan ban yo try kan rat jongi amen ukle ka balang ini pet Ephesus kal nong ka basan ka khat ka ba apply na baut ngau long ukle jong ka tengah kembau kresru ulong ukle kapalang haba ulong hi unong pen em ya kemen pujisu jongi ulong ukle jong kapalang hoi ke kentin balang kalong manga bana pi shimet kum kata kanong lek kurem ka jong turai kan thai ba chinrang ti lada ma ulong ukle jongi kamot ba Nimla banle try clip yala ka jong ka jing em. Kay ka ba uwan ni banle ni hap banle ya kata. But kan mau bhai kini ko way na mari kani pisa ya bakla bha na yo snow wa hado menne kani unjula light te kan mau bha na mar bunsin la dalai hi kai ru hidang yala e ka jo shi ka jo hidang ekran ka jo shi ka jo te kan mau kini ko way kapalang kade kamet jonga ba jong pi marwei shimet ba ya kono kapalang kabala ya senglang kum show example kum kabalang kathale kabalang presbyterian ane kono ka hon balang kamu kataru kade ka kerteng ka ba uble ula ai boli gitu gibreu ban seng ya katu kabalang te wat jumlien ban ai kerteng ya gitu gibreu kum ba jio snow bahagi ju angkum ne ka balang jong pastor signar amen jio snow ne mi kata te kalong ka babakla pimla badong ka balang jong tau pastor lada kalong ta bahaba na ne jiseng shure hangta lada ka de jong ta hanre utau khle bakla te ngam
ong wat nam le jiseng shu hata om dei ba ubak dalau pha ba u demlong ban le ta ba ma u khna pha de mangi ki ba ong kata te namar ba ni ong mangi te kamot ni bakla ni hapan ben ben ya kata la da nga bentang man ong bakani ka de ka jonga te kamot ngala bakla phimla shu ban man syakri hang ni kamot philawan man syakri ya nga om dei shu yu blai te na example menta la pi wan jiseng hari ka jaka ki preu ki kali pi phila che pi ong le jiseng mu che ong le hang te hapo New Jerusalem ba pet I mommy reality phine ban ong ta wa da bang re haka balang jong reality jong I mommy reality phimla ra ban ong kum ta kan ni ngani phu pi ka ni ka jaka kam de ka jong I namar la le krani ka ji sha la dang I sno tho bhai ka ka par thai hi par ko wei ka de ka jong play par khoi ti ai mo eu play bai meru isno tho ba ka jong play ba ha ba play udon kam ban sei nang ni na sno wa pat ya kata ka yeng ban ai ji shakri ha bang yo e ka jaka ime ila ai na mar isno tho ba ka ne kam de ka jong I ka jong u hi te iru ila ai kala sho u hi na mar kata wa ju shim ba ka yeng ka jong I shim pet ba ka yeng ka jong try bat phi ban long try ru ha ka jaka what ju snow nong way amen kani kam de re ka jong nga ka jong ibahin ka jong nga re ka jong I lang par ro bat kan mal kini ba u kle jong ka jaka uday u jisu jong I om day mano ru na maladani le hi da ka man jong I kamot kata ka long ka bakla lupa han re la da utrai jisu long kle jong ka ministry kamot kan roy na way ka posh way ka po ngam da ong ban roy ta ka jing bon priu han re ka de ban roy ka jing net ka de ban roy ka jing shakri jong I utrai da ka men sim ro da ka dot no ro ka de ban long ki pi de ba roy ka jing tep utrai ka de ba sei so ha ka jing tep utrai ka de ba dap da ka burong ka jong utrai man kata wat number khat ka jing roy ka de ka jing bon priu kata ka de shibenta han re ka ban ningkong kada ka jing roy ha ka jing tip yo try amen then ni pe shu unong thao kolosai ka nong ka baning kong ka khat ka ba khan riu na ba habau la thao ki e ba ro ha ki pneng ba ha ki khndau ki bala ban yo I ban ki bamla ban yo I la ni kat la ni ga hima la ni ki jingsin shar la ni ki for ya ki ba ro ken la thao da u bat ya u amen ya ki ba ro la thao da u ba ya u ma u lo nong thao ba ngi long ki jong u ba la thao ru ya ngi na kam ta ba jong u amen ni long ki jong u ni long ki jing thao ki jong u ha ba ni long ki jing thao ki jong u ngim tip ya ka lawe ka jong I ka ka banja la shai la hi si na mar ka ta ngo ong ye phi wat ju pen ram ya la de na ma la de kren ni jin sha ma ngam chua nga de ka riu pro thai ma no ban poi par khat ya nga ba ngan la ban kren ni ka jin ka jong u play ba ngan nong ka nong pen duai la ban tip ya ka ta riu nong thao ba la bo bet boranti ha ka ya ka por ka ba biang ula ban pen kelai ni tang shi khlem mat amen ko ba meno ba nga pe I nong tem nga internet ta bang ngam ju dan interest wat tang kan dia ru ngam ju perkhat hi ba ngan don ni ka jing thrang ba ngan long ba nong tem han re men ta pat kitet kan san ka shu wan ha ka don ru chunga ba ngadai ban tem kamat chi por shi snap rom le tang ba nga de ban hi kai ka to ka de ka ba wan no tra ba ha ko ka si nga ngan salah hi ru ba ngan tem amen te na mar kata wan nom ong ba nga ngam long ai nga ngalong kum ni nga ngalong kum tai na mar ba utrai udang sedang ban penen kam ya nga dala kanor ta shu namar habang ada sedang yo utrai men no men por bangadap lain thau wei snam don ki yo dala san thau ru himla ban on kata don ki ba yo dang shi phau snam khan riu snam himla ban bo ya kata te la pi yo I ya la de ba men ta pin pat long ai han re utau nong thau udon ka por ban pen kelai pi tang shi khlep mat na ba unong thau ula ban pen kelai pi na ko ka por shi ko ka por hai ki rukom ki ba pher tang ba phin chu IT ala de tha u ka mot unong thau jo pi ula ban san do re pi hai ki rukom ki ba pher amen na ba kata what you ben ya la de
waju penram ya lade nama katu kaktin penram kade katohi ke bakang lat ya jinggur ku barok ki banwan ha jingem ke jompi uba ko jomblay ini be Marcos kalau dong ke beningkong ke dekat ke ba aku sao Medan kam ayu uda ang ino yangi medan kam ayu meu Jesu ubada Nazareth belawan nang ban penjat yangi nga ito yame u belong uba ko jong blay ang kuno uni usetan wang kuno wang yu Jesu melong uba ko jong blay ti kano ga kerteng ka ba kibriu ki khat kadai ka kerteng kano tinamar katang nakwaban ang yepi bas ngau ha wat nom ya khat wat nom ya jer kerteng na kano ka kerteng kabamlong ya no ri ya no namar wat ya ka kerteng ka ba pilada pan gentang pan baptis ru ha ba kalong ka kerteng ka bomde ni juang to pan kelano ka kerteng jong pi namar kata ka kerteng kalong ka bomde te ha ba kata ka kerteng kalong ka bomde te ba lepat pidang ya ai pada kini kerteng di bomlong kela ka bomot pi sedan na pedeng jong pi sebelin ha badong jasbe hintep ne ka mining jasbe ka bot kumno para hintep ne tho e pi menta kasi jasbe ka mot raka ka bot kumno ka mot ka tin ka penpo e gibreu bat ka bible ka ong kino ki ba ong raka kin ha ka jing bi sharpa te namar kata to ya kela ka bomot wat jubilin man khat da kano ka kerteng ka bajabo ya no namar pa kan khangi jinggur khu ha ka jingem ka jongpi lara pi khat da ka kerteng ka ba bes yaro utrai namar kumbau trai ju ura shibon ki kerteng ha ba uni usitan u Jesu lo ba khoi ula ai hi ya ka kerteng ba ta ka kerteng ru ka trekam ha u pilaban ai da kano ka kerteng ka ba ha re ka kerteng ka basniu wat jumlen man khat ya no ru namar kan man ra ka jingtem ha jingem ka jongpi namar ba phim pat te to ble ma be pi ngai kan mau nang ni chakman wa jumli man khat da kano ka kerteng bat yala deru nga penram ma ye nga trang ba nga kum ong hisien ka don ka jing ta nga mar sendep kren hiu ble kren nga ba phala ba kla pham de ben kum tabat nga kla do ka ba mot ba ngim jide ban pen mi gitu ikan te manong ka bit ne manong baptamis manong kumno kitoru kini kibas niu habang aladapan kran kakta kensan hapo kadonu kejonga bat kani ngahikaya la diru bangin dei namarkat bangana pun kra ini kubong tra ulap penram jori nga hal ta kupor hare ka kajing penram ka ba penjablai ondai ban kajing penram ka bas niu ka ba bahak ba penkendo hapo jonga bat ngahikaya la di bangahikai ru ya pi ba waju kran da kano ka kerteng ka bas niu namar ba ki kerteng ki trekam bat lada kitu jibri upat kidi bomlong kumta kawara ka jingtim sha ka jingim ka jongpi te lada ki kerteng ki bom snop tenan i ong ten kelano te balai ni khat pat da no ka kerteng ka bomlong te kalong ka babakla te i ba Jesu jongi ulong ba kho setan ru la ai ya ka kerteng ulo ong kuno ba melong ba kho jong blai te ai ba ni ru ni long te ki ba kho ki jong play ai bu Jesu dan ha jingim ka jongi ki jingwat ki jipar khat ki jongi ki long ki ba khoi utle jongi long ba khoi ki kmat jongi ki long ki ba khoi ki skor jongi ki long ki ba khoi ki kam ki jongi ki long ki ba khoi ka paro ka jingim ka jongi tho ai ni long ki te ki ba khoi bo setan ru onda shepting mantor sha ka jingim ka jongi pitep ka ni ka jinglong ba khoi ka dei ka jinglong ka ba la ban rashi bon ha jinggur ku ki brio ki ba khoi ki shep phang ba ki tep ba ya ka put thap jung setan ru ha ba wan ki jingten jo ki ba pon jan nan ong ye pi ki brio ki ba khoi ki sngo tho ba ka ni ba ro ka de tang ka jingten jo u setan wan da ka to ka trek han reng an ong ye pi ki ba khoi ki sngo tho ba ki shep phang ba ki brio ki ba khoi ki long ki tai ki ba shep phang ba ni pe no Daniel
ini pet pang kan ni jing khoi Apa yang udah niat kalau dong kaba sipau kerkat kaba kat ar ko ong kumno kakren pahas pang ka jing khoi sipau kat ar ko ong kumno Dah tu tahu ulang hana buat syuti kudanya nama nado kata kasih kebaning kau hak bagi labu ialah kadok no ban susu ban tendang era dia hakmat ublei jong ni wira susu ikin jong ni karena kebentak ikin jong ni ngelawan kuli kaba kat lai Henry usien jong kahima persha ulayan gale yang apa sini Henry hakmi umika Uwaina urang ba na kibakhaw lawan yarap yang tinggal sa huta bat usien persha ma penga kamde na kata tangan kuli na uno kadai kat ar sipau mau Hong Kong kat ar sipau ka ting ka jong play ka ong kumno bon kinya pen khoi ya la de bat kinya pen lo le ya la de bat on prang ya ki Henry ki bomman kinya le bomman bat onom don na ki bomman uban snow tho Henry ki ta ki bas start kinya snow tho amen ka ting ka jong play ka ong kumno ka ong bon kinya pen khoi ya la de bat pen lo le ya la de bat on prang ya ki Henry ki bomman kinya le bomman bat onom don na ki bomman uban snow tho Henry ki ta ki bas start kin snow tho te tang kini ki priu ki ba khoi ki la ban snow tho te ka jing khoi ka long ka ai ka ba phla ka jing khoi ka long ka ai ka ba la kur khu ka ba wan ra ya ka jing khu ba usai tan ru unom dan bor ha ka jing im ka jong khi na mar ka ta to ngi be sha ka jing khoi amen u khon ba ye ngani pet Matius kalau dom ka ba khat nyau ka du khat ka ba san dan kren habau dan kren hakmi ulo batan shan ulaka yaki hakmi ru kaptien na uta ulo kala ong une ulong ukon jonga ubaiet ha ubang asngau baha pinsngau yo u amen ukon ba ie jong ble u jisu jongi ulong ukon ba ie jong ublei bat ublei ruwang to pinyas ngau yo u te ngiru ngi hapan long kita ki khon ba iet ki jong ublei u iet pala di ujisu namar ba ulong ba ko ngo ya ke ai ka ba ublei u pa jmi ba habne ulang hukum wat di ka jinya ru ublei jongi ubalong ujisu ulang ko ngo ya kata bat ulong shisha uba iet jong ublei ba ini pet Ningkong ki chronicle kalau nong ka khat rio ka khat ka ba arpu ar Ningkong ki chronicle Wong kum nom shem la sha ya uno ban le sniu yaki ulas neng yaki siem ru namar jongki udo ong wat ta yaki balas le jonga barwat pensniu yaki nong le thorupa jonga lada ublei u it yapi namar ba phile yaki hukum ki jong u ublei un sneng yaki ta yaki batmu ban le sniu yapi amen namar katang ong yapi wat ju kuslai lada dan manu ba bishni yapi Bun ha ki kam business ki don bet ki nong wishni tang shui bala kam la de tang shui pila kam baha kamai ki bon ki
bishni hangrai lada ki wan man bishni bat lada ublei ui ye pi unsa sneng ni kita onam sya am ben snew ye pi namar kata da kajing bishni jongki wat perkhat bat hin sado jano da kajing wat lan ka jongki bat ben flop ya ka business ka jongki wat kmi henti ba hin sa jinja wanam pun khuslai ala de na ka benda kata namar ba ublei unsa sneng ni kita kiba bishni ye pi kiba let snew ye pi amen. Yang kemau pun mengadang syang dukan mengagi pun hai berbisni ada kat bagi nang bisni katang ala nang yo kaji gugu kat bagi nang bisni katang ala nang kiu nama paling ngam ju kruslai ada ki bisni ru kamot kim don bor nama utau ba e junga utahi unsa sneng unsa sempat yaki batkin sakla ka pamut sendana men namar kata wat nam kruslai bat ini pet u alpha bat u omega uba sedang bat uba kut jing pen pau kalau nong ke bening kong ke dekat ke bapra ngalong mga u alpha bat omega ulong ma u basdang bat ulong ma u bakado alpha bat u omega kumba kakerten jong blei ru kadon alpha bat u basdang bat u bakado te kakerten jong jisuru alpha bat omega kamot u baningkong bat u bakado te kamot ba kumbang ada ban ong yepi ba omdan uba shuai ublei jongi bat omdan ru uba khaddo ma uhi ulong uba ningkong ma ulong ba khaddo kumbang ong yepi ba barabor lada dan mano ki ba ong ba kitu kinyam khasi ki ong ba ki de kinyam tenrai wat no menjore kata nga ong yang sahisian na kabenta kitu ki ba macam ladan lang hampor bang ai gini ga jingkren te wat nam yang menjur nama ublei jongi ulong uba ningkong ba ublei jongi ulong ba khaddo ublei jongi ulong tenrai jong ki a barok khoy man bat hakani ka juhi ka benta ong kumno ong utrai uba ublei uta ulong uba julong bat uban selong uta uba don bor baro uba don bor te ublei jongi ujisu jongi ulong uba don bor namar kata nam dan mano bala Malay jubor ye pi namar kabor barok hat ka syong hau blei jongi namar kata wat nom shepti ye ka barok hat namar ka nom jak lam ka jingtit ka jong u amen namar kata wat ju shepti ye ka barok hat ladawan kano ka jingja ha ka porthai renga ong ye pi tang ka wai wat ju shifting namar ublei badon bor ulong ma u ba control ye ka barok hat baklam ka jingtit ka jong u Ompat ju jahira ke ru bat kanom jahira ke ru namar kata ma ulong badon bor baro ban le ke baro te ai bangin ju shania bed how new play badon bor ngin ju shakri be ju da ka mensim baro ba da ka don baro ula te bi ma u ke baro fai to play u ban kurku ya ki kitchen te ne le ban ai ngo e kitchen ka jong play Ablay ba iya junga wan man ai mo ira jen ka bakhoy ka jongi ken ko pa ba iya junga la bela ai hapring jongi ken ko pa ba iya junga la kalong ko por ko balin kot ken ko pa ba iya junga hamre me man dor kat hapring jongi ken ko pa ba iya junga man kur khui yang baro aprai kra da ka jen ka bakhoy ka jome da ka kerteng ka bakhoy ka jome aprai kra ai jing ko tipa ya ko por dang sa ti ki bakhoy ka jome to shimti ba me aprai kra yo me ka puram pan kerteng ka bakhoy ka jome jesu hallelujah amen amen Tani rock is dry. Ya rock is dry, ya rock is dry, ya rock is dry. Begin kam jing duai, tak macam mat ngak kau di penskem di marvelous, begin air di jing duai, bat mengawal penshay ni ban duai.